teman ya di kamar saja mong. Teman kau pamnya meh. Yang hana hab mudu ya MLA sungi. Mana muda yang boleh jungi? Entep sini meh mengah. Abang alim tak lah post nyang buat show. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Kum shibenta ban pelilat pelilenti ki khun samla bat ya ki nong shushnong ka than ri muliang ki nong ilam ka ji thmai umuliang ila pelong ya kata masa ri muliang halor ka phang wat chua latan rai kani kata masa kalong ka khamper na ki wepat kita masa namar ka jingora ya ki jingkop ban penne pensa ya ka shatan rai ki pat ba ka than muliang nang ta ki khanatang na ki riu teman bat ka power ki jing khan kiti na lor ki weide ki jing penbernya ki ba kenthop ya ka jingkop ruai ka jingkop shan bat ki we kadang ba ki samla don sam na ki than nong kendong tin yo e kan san ban ban pa ya la ka jong ka sam ya kani kata masa la pelong hagashnong ting or West Coast Hills u president juga jit mai u muliang u samla pensha Joel Dakhar aba ye kran magilap thai kubor loong ba ka jing thmu jong kani kata masa kalong ban wat chwai ka tenra la jong bat ban pen ki embyang ya ka thmai da ka ring dur bat ban bu jing thoru knang ba ki pateng ba menta bat ki long den ru kim tem ya ka thmai la jong mà bắt tay cái vậy Udah yang kabaki Bilman mensual di Om Panci penasihat tentang berpusing baru sebenarnya nanti udah dari passion kan baru saya bilang baru sebenarnya kan dia kadang kadang siar baru kau beladu bat terus beladu hard kadang kau su batung bat sebenarnya susu dendeng na orang ni kan beli kadang cari hadam akhlak berwarna hadam kadang kaca ru bagi om kinong muliang shani kamera ruli tu ruli don rajo kadang kau wang balak dan hat yang kau yang wang seor bebet sathat nanti kalau share bagi tersu ada hat balak terkau ya siapa ni buat musuhkan betul. Ini ujar kau kasih. Bang isu sung hampan kau. sungai jaj Sang ajak. Ini uang batu japau bagi om. Uang japau batu. Ini dosier lungjau wala pedang dah sih. Bat kau dung dah kau. Tak. Tanding dari shrimp dari egg itu. Tuh. Ini jur tanding. Bat kai. Bat bat sai blang bagi orang ke timnya. Nang ta ai sa terso terkong itu bat tung ar lagi namar kepor kebadu ngilet untahi nan kepor mensua kau masih siap batis seri berhijau namar dan pendap Mai batai gini kiri mah. Chạy ong hàng đầu tiên phải đến đậu con đó. Ngishat ya kini hakikatan nomor kiri undai pun bangin jual tip mau kikiu ki jingshat ki bang ngishat be hakikatan nanti kini ki jadu bangin ju yo tip kau yo tip bang ngishat lang hakikat kan ini upan klau bangin ti nak klau ini Jangan ni. upan usosu bangin kot maram rakyat kim syaja rakyat dulu kubalkan pada bak saya share tinggal kupur ngasih share tahu kan uksa hari yang kata lah juga lek film suam aku tadi dashboard Bah. Ini jaton je. Bunyak menlay buatlah ciduk en air
nir masai hoi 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 chidang tanga podang narit yong hi kai pa amei hoi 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 dere buncar house nam thmai da em do re hai sa chalai hoi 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 hai hai ko mei hai ko pa kas no bang re bun yak men lei bun yak men lei bun yak men lei wat la chi du en ai re hai tat ya chet cha do snir masai ka kidon lightly ka vision ka bangiyo kum ka seng gathumai umulyang ka vision ka degom ne discover develop and demonstrate kamut ha ka tin kasi kamut ngin yet ndengila adab yet ndengila syam ngin penjeli ngin penba bat bangin demonstrate kamut ngin penpau perthai te kani ka di ka jing iron san yaki kun lani ki kun ki ti ki nong song snong jong ka than ri mulyang hi barok kawai ki badan hakajing kenjungi bat snong garo ki dan kumbasan nyo pusan teli e ki snong te sopulai teli hadu sopusan teli ki snong kasi ti kani ka festival haringkat isketri jongi bat barok ki members tingila aya syong la perkhat bon sin bat kalawan kani ka jingmot hangi bangin ngin sedang ya kani hoi kadi ka jing sedang i baret ba bat ki bon ki egi ki bam dit padbiang ten ringila shime kani ka jing karai bangin penlong ba ya kani bat hani ka benta ki don bonjat ka beningkong kalong bangin yet ningkong ya ka bam bakumno umulyang ubam tingila penlong dengan ni ka jingakop syat tenrai mulyang but ka daw bangi penlong kini kalong andangi syong ya kena bat ki ruteman ma ni labba ka don kata ka jingdok ka bakraba ka baban ya kini ka dong ka than de ki post nam ki bamenswa bat ka ba snow si so snai so molong kalong ba bun sini ki khon ki miok ban bam ja klam da bam choi ki phan namarla de ki bam direct ya ka ja kamut kin bam khambon ma ka quantity de ki pen bam sa do phan long ban te kpo atikin sa ai pat de ka ja den bat kawai ka bas tunat kalong ba kim don yo khaw to kamut ka ba boni kamut kishu survive ma kishu im umde bakin da roi parum pare nai tang bakin im kamut ki bam de ki phan khlaw ki bam de ki jingbam ki ba pher ki ba yo hina khlaw andai ka bas tunat pat kalong ba ka do pat kim ju kerdo ka do marha tu kopor pidang tibi ka hunting la ne ka jingya set sikar kadang bon te ka do te ki don ba yagi ong ka chenor la ne hadepe kamut ka do ka pahu ba ka do skai kamta ka do senyang khlaw ter ndai u khaw kamut kim dan bat ka bon sini ki bam ki ni ki do do wa kamta ti ka baar kalong ba na lor ka bam ni don ru ya ka kani ka power mal ne ka power ka ba ni sutu ba menta ka ni ka ki contemporary music la ni ki western music ki la telap no te ka tenrai ka jangi te shwa ba kan du kan dam namar khamtam wat ka pateng jungi khamtam ki gen z ka bangi ong ma kinum tip shu re ka tenrai te kum ka seng ni sokya lor ka ne bat ngila shim ka ne ka kabu bangin penlong ka ni kindon sibet ka pawar kum ba sausan teli bat ngin dokumen ni ki om tanga ki video an re ki ha ka to ka taru bat ba kenang ba kanum yap ken kenang ba kini ki para ki jungi kin tip ya ka tenrai la jong tenalor ka pawar ngindon ru ki khanatang kani ka long ka bostunat ba kalong ka barus pa ba ka jat benre jungi bat la de village selangam ro kidon la ka jong ka khanatang ang ni hamulyang ro kidon la ka jong ka khanatang sa boy kidon la ka jong ma tingiru shwa ba kindu kin dam si sinpat ye shongkai bat kiriu rang ba kiriu temen ye thu khana bat shibit kin sedon sa ka competition ya ka ba kin batai kin ita ki khana ki ba ki long shwa man shwa ki ya kendu namar pindawan hang ni de ki arlai post na man shwa ka surok kamdan electricity kamdan ka umbam umdi kamdan kalong bi kumaklaw te baki bangilong kum ni kum bangilong ru kaditang ka jingai ba ka jingker ku ka jong blai bangila ban ong shai de ka jingon ka gospel ma ka jingon ka gospel yang katar ngila dokumen ba anda kalawan ka gospel anda kilayalap yu Jesus Christ ka dong ka than ka sedang ban shai ki beriu ki sedang ban ruspa om tang ka mensi men re physically ro kan haka do ro ti kita ka de ka jing tmu jong ka ni ka festival ni namar ba hakadi la dengi Kenya area wise kala khle ri kidon ki lengam kidon ki maram wi imene ki jingrai maram bat ki mulyang te bakna ba kanong inclusive babaro kini osimentalang
nalor kini ki lai teli mo kambong ka power ka khanatang bat ka jingshat tingi don ru da ka singing bat ka dancing kini kilong open nomor babaro kila ban simentang ni kan nomor ka kubori kalong kan ni kan nomor babun sin hi neglect la ni ngim phai seki nong kendong abade bat ban yit ya kasap kapong henrei ka ba sultanat kalong ba kisap kiba kodor la ni kisap kiba tebet ba kiri aki jakala ni kisnong kiba kendong tikani ka rensan ka bangingin ai kalong kumbang oi pimenya bangin discover bangin yit la ni bangin syam kita kisap ban develop bangin penjili pen bah bat bangin demonstrate bangin pen I pertai kan kila abon ki youtubers ki bal amit nang ni nadong bat ngangit skam baling ba kani ka festival shibit kin sawan ki nong roi ki bapau na jela kum crown door udan DJ Ribery bat kawai kasur ka thongji kalong ba kin yo yang rensan lam bat kini kan kamut ngin penslur ka confidence bangin boost ka confidence ke jongki bat ka kubori kalong kani ba kani kaditang kajing sedang bat kani kamdei ka jingkot nginang yai sandor ngin yai perkhat bat ngi kerpa bat ngi kermen ru ba kisnan benangwan ngin yo le festival ka ba khambon chusu namar bal yu kalong ba kawi bangin promote ke tourism ngi bon ki jaka ndai ki duna pat kini kiren sanda keling ba kani ngangit skam ba omtang nani na jela jungi ngi khap bat asam 100 kilometer ngi lapoi border asam tingi thrang ba nashathiru kinwan ken chne bat nashateiru kinwan bat nakelengi bangi kani kalong ka jaka belong strategic ba very strategic area nganong ipi ke airport ka dan hajan bangi kerman ba ngin yo ban host ke jing angno jungi ma kum kaseng omtang kani ka festival re ka ba kham he susu e ka ba baro ngin yo badan mentalang wan sekali snong jungi kentang kani ka festival ka pamta bangi on penlong katu ka team ka bangi ai wat choi la kan rai ka don la ka nongrim lani ka kacing temu ka bangi ka seng kumba I ba pencai la benram ila keren la dengan benrap ba kacing temu ka bakong san kalong kumba I ong kalong ba ngin yo ban wat ya kita ki rukom im ka rukom ya rukom yeng lani ka rukom keren ka jong ui uni umuliang mo ni kadai kata ka ba kong san ka bangi ni wa ka seng kan bat hadin kata ni kwa ru ban kumba sa sisin ba I ong ba ni kwa ban dokumen yakini ki rukom im ka jong umuliang knang ba ki pateng ka jaj ben riu ka jong yi kum khasi mo ngila ban contribute umuliang knang ba ka jaj ben riu hi borok kawai kan long ka ba rispa ti kata ki di arbenta ke ti bang kwa kalor ka khanatang ka power ka shet ti ngidan ru kini kuma ya ini kini ki bathan kini gawi ka jing angnot ka jongi kan ba bangin peniat yo phaya kani ka than pla nama kidi ki pla ki bas kamba finai ki ba wandor ki ba internet ba bat kumba kinaga ma kat sebaki le ki dele Delhi dele Bangalore dele Dubai Singapore kira la ki jong ki pla ngar nga kentu kan ki para muliang barok dan ngile sei ngile sa kelas sei ngide ban penan kami ni pla ngin thiet ngin order ki ba la dang ngile sei nda ki brio ki ikin kili kan ki wan ni ki pla ti kani kalom ka identity jongi kan ti ngi kerpat ya barok ba ngimdei ban menran ni senran la ka jong ngide ban sngau sarong bat kani kawai ka bangin simkya ba man taus nam dadap kini ka festival ngin select mi show minister badan buram bangin don la ka jong ka training center ka weaving and training center bat kumbala ong do meneba sedang bangin kwa bakan kutang ini ki mei teman ki jongi ndrei bagi pateng kin tip teman taus nam ngin sa sedang ya kini ka training center ya ka bangin hikai bakin kumno bakin than bakin su muliang bat kalong ka riam ka ba internet ba bat ngidon ru ki tiar put tiar tem tenrai telesi kam dadai jong muliang rei kanir ni ko ban preserve ni ko ban pen iu kan pat nalor kata ka bos tunat kalong bayi kini ki pela muliang bat karyam muliang pen sei sibet ngin yo ru ban bu ka ever living museum ka badan hang teh ha selong tingila yo ban keren ngila awan tikila pan ya kani kapan muliang ni ong kapan muliang kamut kalong kenja ban sem kan ban pin ti kani ngin yo ban bu ka ever living museum tingin ya trilang ru bat ki lesi ka archive jong St Anthony's College bat ka State Central Library ka Captain Williamson sama tu dang display ni kwa bangin display kini hang ta kan kata ka di kajing angnot kujungi